Pediam subhai phi shakane ka channel ka film mangan patai menta ka sngi ka day detaining kadai house name R1000 life khandai but ka perthai ka kyu stat ha ka jing bon breu ki breu ki dan ha ka jing ma ban yap te ka United Nation ka lapan bana ba barok kiri ha perthai kin pendu no ya ka jing dan breu da 100% but ka jing bot ya ka ne ka jing betha ka United States ka lapan mi ya ka wei ka kendon ka baki khot ka thining hakata ka thining ki khna pule ki ha bane shimbanta hakata ka tes bakar pa man ka snam hakata ka tes gino ki khna ki ba phel un sapania pe ki da ka ba inject da ki dawai ka flame ka sedang haba ka Laina Michael kadak pen krakot ya away u khna school u bakarteng u Simon usyam jing ban pen mi ansar away ka jing khen teu lo ongi ka Laina banyarap te kala shim ka way ka sinduk badon ki yet bashai tang maria deng kita u Simon ulala pan khen lot ya baro ki jing kli ki ba usyam jing haka way pat gipen ithu ya Edward Blake reading ukhon jong u governor ka Texas udin reading haka pormen met u phettu na laying balek ya kendu ya ka samla la jong ka Ili Harper hapo ka kali u Blake ulas dang ya crunch pang ka test ka bakidon ka badai ka sngi ka babot ka Ili ka lasngo teng ya ka ta ka test Henry u Blake ula aimen sim ya ka bakan pas bed adian nang ta unang ab jong ukpa jong u ulap ya ki bot we alam ya u Blake shaka office jong uden was ngo diaw halor Blake ya ka ba ulami na yeng haka pormen met ka badai ro shwab un tho ya ka test ka badon kam ula perkhat ba ka Ili ka long ka nong penwet ya u Blake haka sngi ka babot ka badai ka sngi tho tas shibun ki khna kila yeng line habar jong ka school hashwa bakin room ki hapan ya lingba ka jing sha check Black lapan na kalaina ya ka way ka yet bashai Henry kalaina ka klandon ni kita kalaina bot upalok jong ka ukelan wot ki yeng ha ulan bandrung shapa way na kita ki khna ulabot tu aka kti jong go haba ula shalap lo persang ban phat no tangba ginong up kila yok kem ya u umpat don mano bala ban phat na kata ka examine bodro ban but tu ha kata ka chaka hapo school u Black bat ka Ili kila kuduk mar kliang ha ka sen ka bakhadu haswa bakin rong hapo ka kamera tho exam bat kum tahi ka exam kelas dang kila yok por ar kentaban pendap ya kata ka exam barok kila sedang tho ha ka tablet kalaina kalala ban tho lot barok klem kano ka ching bat ka banding kong ru bandap u parlok chongka u kelan layu ibo syam ching shibun ha ka exam hapa ka exam kalakut tek layo hang tahi ya ka resort hapo kelas kanoi kai ka khot iki khna ki ba phel hakata ka exam ki khna kila khnyu bating haba kanong hikai kadang khot iki kerteng bat ki sukermen bakan kot no ka jing khot beki kito ki ba phel bayalam no de kinong up kila yam kila la kinong up bat don ro ki persang ban phat kinong up kila sho i to ki khna ki bayala ban phat ki ba bhobok kalong bakalaina ukelan bat u Black ki pas Henry hakaba khadu ka samla u Black ka Ili kala sha khot hakanoi kai te unang up ulayalam no ekaru u Black lok phon sho kupa bat ong yo banyarap ya ke Ili Henry ukpa shum lasngap bat ong bakane ka kendon balabu kadai kacu ya baro hakaching bitar ulamare banyarap ya ka dalade ula sho ya uta unong up bat ong ya ke Ili bakan phet no nangta Henry kalong le no ban phet namar hangta don mano bala ban like phet u Black ula persang kat bala banyarap ya ke Ili Henry la ban le eshu hadian chis nam biang bat arpo sau kunta shwa ka jing tho tes biam kalong ka sen baning kong ya ka korin kapara red jong kalaina bane shimbenta haka exam kalapa ka chingkhang yin bat kadai kanai kai jong kalaina kamis bish kabala pet yaka bat yaka korin kumki khon la de nadu bala khlat ka kmi jong ki ka persang ban penjai jaya kalaina namala shai ka de ka test ka bani kong yaka korin bat kalaina kala khuslai na ka benta kapara kamis bish ka penjor yaki baki eki barok kin long biang haka wai pat u Black u record video hapok ka kamera la de ula thumu ban tho eki jubab babakla hakata ka exam ban ai jing kai okpa jong o poi shaka singi tho exam kalaina kala lek bu ya ka korin hapo school haka class jong ka korin kipen ya ka video jong ka jinglong jingman ka pertainmenta te baro kiri ha pertai ki pendu 100% ka jingdon breu man ka senam ki don kiri ki babu kendon bakawai kalong yeng kan la ban yok khon tang iwai bat ki wai pat kiri ki shupen yap ya ki balatuman hapo Amerika pat ka government ka thungu pan pensa tangi ki khna ki pastat bat penyap no ki wai pat kine ki khna ru kimla ban lai nakane ka test ki khna kalas dang kinoi kai jongki kelas ngosi nomor don na kine ki khna kinsa sha penyap paching kemen hadian kalong bak korin ka pas ya ka test kalaina bot ukelan ru kira room hapo school ban tho ya ka test kalas dang bat slam hadian kalakut no he haka wai pat u governor den lab ya ka jing record u Black bot los ngeu khuslai ula phon jo unong penyai ka exam Mason King bat bethai u ban pen pas yo Black takalong kumno ka resort ru Mason ula kliang no ya ka mak u Black bat kalaina ka penlong ya kalaina ban phil
ka resort jong ka test kalami Henry ka bapen kendiat ya barok kalong bakal laina ru lami kerteng na kituk bapil ka pil ya ka test kamies bish kalapen sangat ya unang up haba kidong ya lam ya ka bat kalapen paru bakal laina ka de ka kena ka bastatam na kelas jong ka bat kamit bakan pil bat ko ang baladon ke jeng bakla ka kompanya ya kan ka test Henry ya ka resort la da perlat bat umla asyuk pan kala kala ay ka laina ka we ka shabi kenang bakan la ban plia ka jingkang bat phat nang ta black ulas ngau lengok ba uklam pil ki kena ki ba pas ki la poi ha school banyalak subhai ke jing pas jongki hakawai pat ka caka udian ula ai jeng kren kum u gubernur bot lopen benaru ya ka jing akon president hakari United States ula kren sarong ru shpang ka jing pule puti hakari ula pen paru ba dakane ka jing don kan ka system kilala panwan paningkong ha ka jing pule na pedeng ki shispa khandai phun ru tele kiri ka jing sniu ru kalahir da ar phun ru percent ublek lo snap ya kajeng kren kupa haba udon hakata kacaka hadian ulami tu no nangta urong no nakalen tiyai but shot ya way nong up nangta ulalek kamera ba penyai hakawai pat kalaina bat ki khna tiba phel lara shakawai ka kamera haba kinong up kin penyap biki dakaba inject kensan ublek ula penduk no ya kalai ko penlong ya kata ka skol pendung teliu hakane kajing lat ki khna ki badai ban syak penyap kilalai persang ban phat no nangta Henry umdon mono balak ban like pet cengai Henry tang kalaina kalala namar kapenelkam darkat baplia ka jengkang bakanai kai kal ayaka bar kami no nakata ka kamera haden jipang umason ulawan sa ka kamera bat phai nyau kat nongot kidon kila syam bakalaina kalaja bat kilas dang wat yaka ublek ulalap ya kalaina bat yarap yaka dakabayela ya way nong up haba kidang yakran kisnutu baladon bala ya ka resort jongki armut baro armut kirarong hapok kalben kaja kami riar patri hangta te gila bot ikta ki wayar ban poisha ka kamera trekam te gila bot ki wayar ban poisha ka kamera server khnang bakin la ban yok pek ya ka resort ling ba ka komputer Henry kata ka school kadang khang menta namar ka jing bombiang ka boarding ka khubor kalami ishabar balapun sapyan hakeleng ki jaka ki bahayeng badan habar kila khoslai de u governor den ulapun sa umason bat klish phang kata ka jingjia hakaju kapor ka ben ka badon hasenda ublek kalapra bat perlong yu ban hap hapa ke bejeliu kalaina kala jom hadin jong u bat kala ra no yu napo Henry uklem ring mesim shu kalaina kala le da ka CPR bat kumta kadang la ban pelat imi ublek bat kalaina kila phom no da ki wei ki chain ba kila phangta hajaka bu jong kata ka chakasum tenakta kila yai pyang ling ba ka ben bat poisha ka kamera server Henry unong up uyeng hakmat ka jingkang shu ka kat jong kalaina kala hap hamadan bayeng uta unong up uklam TPH phang kata kakat rementa kalhap ban yok biang kata dakumno kajing temu jongka kalong ban late shapok sayan lap bat ban penyesok yo unar khwai bat kamakanat ban khwai kata kakat kumta kilet shakalap ban yok iktiar ki badon kam Henry hapok lap ki kumpan sawa khendiat ka penlong kinong ap kata kacaka ban rung shapok kata kalap kilap persang kloi ban phat nangta kalaina kalala ban poi biang hapok ka ben Henry ublek udang sakut batri hapok kata kalap kalaina ka yait ling ba kata bat khwai ya uta ushabi kalala pantan hajram marshiten bat kensan way nong up ulay obat no Henry ka bapau kalong ba uday ublek basuriam kum unong up ula sho ya way nong up bat phong ki chan jong u shipang way nong up basha sho aki arngot ulay thu ha umason shipang ka jongki rupan pa bakalaina ka don ya ka kat shobi patka umason lalum ya paro kinahikai pat tharai badon mano naki bala ai ushabi haki khna abaka miss bish kadon hapok ka kamera bat ki wei nei kai kalala et yo wei noi kai bat kala ban sim no yo taw shabina umason was tang check iki id bat ki kat jong ki nei kai ka bish ka light yala de dawa kun iet ka kat nei haba wei noi kai naki ukram don ki kat umason luckily bat berngam yo shpang kalaina kadon hangno Henry ulo ong yo ba ukram tip e shpang kata kat ba umason udang sho yo kalaina khaddu kalpoya ka kamera server kalapri ka komputer dawa penangkam kata kakat Henry umason ulabu upaswat hakata ka komputer te kalalek text ya ukelan batip haban hak ani thu ya ka khnam khanla ban pli ka komputer slam hadian ukelan lo yo ka message na kalaina ule rap ya ka ban pli ka komputer umason te hadian kalaina ka page ya ka sot batlap bakayo khandai phra percent Henry kadang pil kadba ublek lo yo tang khasan percent bat upas kalape chu bat shem baka ili ru kayo phra percent bala thop pil kadba ki wei ki bayo red mark ban ya ka kipas kalaina kala sothu bakila le tu hakane kaching penyan bat u governor lopen phele ki khna kadba umon mao kalaina kala sen kita kimak bathok ha ukelan
henry tang shipang kalat kalawan biang bat umasan ulayo iyaka bakadon hapok kamra trekam kalaina kalasung thu bat phet no nangta henry umasan ulayo bat no kloyaka hakawai pat black badang le kum unong ap udon lang bat kikna ki bapel telu angeki wai kinong ap bandra eki shopok ka recreation hall bat ki wai kikna henry kinong ap kikantai te ki poi ka jinge sho kinong ap kyo yo bat yu bat kila itu yu menta umdei unong ap tang hadian ukelan layo kami stage na kalaina wat lo singulungo haba yo iya kata ka resort balet tu ukelan yo de polok bat wai nong pathai khobor teu lo phak kloi ka email sekinong pelait khobor kijing tip lami aka khobor bat pen iru ya ka resort ka bakdeu ya ka jing shisha hadian baki dor la saptyang keleng u governor ula shakhot ha unong yelam bahe ka parti jong u bat lo syak berngem bat pendu no ya ka tiket banyakon presiden udin umkwa ya ka ne kanja udin reading ula kena no ya ka barok ba umesan ule bat wangil de bode ubriu babha ulai persyang ban pensisya yaki henry umdon latsu bat ban penyap ya barok kito gi bapil konthop ya khon la jong hapo skol umason bat kinong ap kilara ya kalaina shak kamra thining ban penyap ya ka bat iki weiru u black udon ru hangta umason ula phon cha udien bat kli u bakin pentrekam no ne kom noi ki khna henry uden ula pha sange ukwa iki khna ki bapil shisha kin sha penyap konthop ya khon la de te kinong ap kila pelait no ya kalaina bat iki weiru ki bapas ya katas kalaina kala do yo black henry unong ap ulelam no yo bat ki weiru ki bapil ki penyap no iki dakaba injek daki dawai haba ka lockdown kala kot kalaina kala kenduk piang bat ka parajang ka korin bat ka miss bish pai ki kenta ki babut nyu iya ki mat jang ki khna barasha penyap lara apo krom lengba kajing penhiar apo ki khna kelas dang ban ki ba pen pau kolong ba uta udawai bala injek iki udai udawai penyot thia apen sange haba ki lapoi ka ka factory bala dap daki tiar shibun ki ba pemi da ka company Ashuru Global shibun ki bro ki trai hang ta factory umslam hadian ublek ulengo panyo bakawai na kita ka de ka samla jong o ka ili kane ka pau ba kito khna pamot penyap lara hapok khndo bantrai kum ki marau na ka bantak ki company ki bahe kane baro la thau da ka government kum kalat panyo ikinong trai ka film kala kot hangne subscribe na ka banta ki video kum kine khublai shibun